Blay pikinang page baro bat kumjuro yaki subscriber. Te menta kindiat nginya page ya kakubor kabalami napo kari United States of America. Bat kakubor kalong ba jansha nguit arngut ki briew ki badai ki nang page wheel hadin chaka jinglek torchan chongki chajan chong utay wheel ubadan hapo ka Avila Beach ka badai hapo ka jala California hapo kari USA. Bat kat kum ko kubor ka bala yolum la ang ba ka ne ka jingjia kala jia min skin kong ka badai ka arterik ubnai Oktober hakba ki te ki arngut ki nang pejwe kilalik tor chajan chong utay wheel hakatay ka beach hapo kari Amerika. Bat ka kerteng chokine ki arngut ki nang pej wheel ki bala jansha angut ha u humpback wheel ki de ka Julie McSorley bat ka weipat ka lescott real. Bat kat kum ka jingyo ring video chang ki weipat ki briew ki badan ha ka te ka beach lai i ba ki te ki arngut ki nang pej wheel ki la sha angut ha u te wheel henrai ha ka jing shisha ki te ki shusa kot tang ha te ha po ktien khmot chong te wheel bat ki la hap na pat sha po Bat susur la ang ba kadaw ba kilajan sa angut ha utay u humpback wheel kaday hadin ba kineki arngut kila let sa katay ka jaka badan kita ki dohkha ret ki ba une u humpback wheel utmu ban bam. No. No. Bat sakawai pat ka kubor ka basnosi kalami na po kari chongki doyong kata kadai ka Namibia ka badan hapo Afrika. Ka kubor ka long ba kumba nyaw hajar teli ki ksih kila shuyap haka jingbam tip nakano ka daw kine ki ksih kila yap. Bat kat kum ka kubor ka bala yolum ki scientist kila ang ba ka ka jingjia kala jia men arpulait tarik ubnai Oktober usnam arajar arpau bat sushuru ki scientist kila ang ba ki te ki nyaw hajar teli ki ksih kila banyap dai nakadaw ka jingdan chiki knyang chingpang hako lane ka jingja clear chong ko lane ka jingyap tngan chong ki te ki mrat hakate ka duriau hapo Namibia. Te tangkat ne kubor mta kasi sai syampat hakawai ke video.